Sa shisien ngi ainguh ïa U Blei uba la pynïoh biang ïa ngi ïa kane ka lad kum ka jingïaseng samla. Te mynta ha kane ka por ngin ïa bteng biang ban ïa pyrkhat bad ban wanrah sa kiwei pat ki jubab kiba ïadei bad kane ka jingkylli, kumno ngin leh haba ki jingkylla basniew ki wan. Ha kaba kum kane ka por ba don ki jingkylla kiba wanrah ïa kiei kiei kiba sniew, ka long kaba donkam ïa ngi ban ïoh ïa ka jingstad. Ka jingstad ka dei kawei na ki mat pdeng ha ka Baibl. Ka jingstad ka dei kaba ha ka kitab ki Proverbs ngi ïohi ba la kren bha shaphang jong ka. Bad ka dei kaba donkam eh ruh ïa ngi kum ki bangeit ba ngin ïoh ïa ka. Ki don shibun ki jingbatai kiba ki briew ki batai shaphang kaei ka jingstad. Hynrei ngan pyrshang ban wanrah ka jingbatai kaba kham suk bad kaba ngi ïa sngewthuh lang baroh. Ki briew kiba stad ki ong, ka jingstad ka dei ka jinglah ban ithuh lane recognize. Ka dei ka jinglah ban pynïapher bad ka jinglah ban bishar. Ka dei ruh ka jinglah ban jied kaei kaba dei, kaei kaba bakla, kaei kaba bha, kaei kaba sniew. Kaei ka lynti ban shim ne ka kam kaba bha tam ban leh haba don ha ki jingeh. Ka jingstad ka ïarap ïa ngi ban ïoh ïa ka jingshemphang. Ka ïarap ïa ngi ba ngin ïaid ha ka lynti kaba dei. Ka ïarap ïa ngi ban pyrkhat ïa kaba dei, ban kren ïa kaba dei, bad ban leh ïa ka kam kaba dei. Baroh ngi lah ban ïoh ïa kane ka jingstad. Tangba ki don ki bynta kiba bun ki briew kiba kwah ïa ka jingstad ki dei ban leh khnang ba kin lah ban pynthikna ha kaba ïoh ïa kane ka jingstad. Kaba nyngkong, sheptieng ïa U Blei. Ka Salm kaba 111, ka dkhot kaba 10. Ka ong, ka jingsheptieng ïa U Trai ka long ka jingsdang jong ka jingstad. Kaba ar, pan ïa ka jingstad na U Blei. Ka shithi u Jakob ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 5. Hangto lada phi pule, U Blei u pynshlur ïa ngi ba ngin pan ïa ka jingstad na u, bad u da kular ruh ba un ai kylluid ïa ka. Kaba lai, pynrit ha khmat jong U Blei. Ngi donkam ban pynrit ïa lade ha khmat jong U Blei haba ngi pan ïa ki jingpan kiba bun. Bad kynthup ruh ïa ka jingstad. Phin da pule ïa ka kitab kaba nyngkong Ki Syiem ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 5 haduh 14. Hangto la thoh shaphang u Solomon ba sdang ban kiew ïa ka khet. Bad u la duwai ka jingduwai ha khmat jong U Blei. Bad u la ong, nga dang long uba khynnah eh ba ngan shim ïa kane ka kam. Bad u leit sha U Blei da kata ka mynsiem kaba pynrit ha khmat jong U Blei. Bad u pan ïa ka jingstad. Bad ka jingpan ka jong u Solomon ïa ka jingstad na U Blei ka pynsngewbha ïa U Blei haduh katta katta. Bad U Blei u ai ïa u ka jingstad. Bad u da ong ruh ba ym don uwei pat u syiem uban khraw ka jingstad, ka bor bad ka burom kat u Solomon. Hangne ngi ïohi ba ka donkam ïa ngi ba ngin pynrit ha khmat jong U Blei haba ngi leit ban pan ïa shibun ki jingpan ki jong ngi bad kyrpang ruh ïa ka jingstad. Bad sa kawei de, ka donkam ïa ngi ba ngin pyrshang katba lah ka bor ka jong ngi ba ngin ïoh ïa kane ka jingstad. Proverb ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 5 haduh kaba 7, ka kren ïa kata. Bad ha katu ka bynta jong kane ka Proverb la thoh ïa kine ki kyntien, da kaei kaei baroh kaba me don, ïoh ïa ka jingstad. Te kine ki dei ki katto katne tylli ki jingai jingmut na ka ktien ka jong U Blei kiban ïarap ïa ngi kumno ba ngin ïoh ïa kata ka jingstad. Ha kaba kum kane ka por ba don ki jingkylla kiba wanrah ïa ki jingjia kiba sniew kum kiba ngeit, to ngin pan na U Blei ïa ka jingtip, ïa ka jingstad bad ïa ka jingshemphang. Kumno ngin leh haba ki jingkylla kiba sniew ki wan? Ngin ïa peit pat sa ïa kawei ka jubab. Ha kaba kum kane ka por ba don ki jingkylla kiba wanrah ïa kiei kiei kiba sniew, ngi donkam ban sngap, ban long jar jar, ban long jai jai. Ha ka Salm kaba 46, ka dkhot kaba 10, ngi shem ïa kine ki kyntien: To sngap bad to tip ba nga long U Blei. To sngap bad to tip ba nga long U Blei. La thoh ïa kane ka Salm ha kata ka por ba ki khun Israel ki don ha ka jingïaleh thma. Ki don ha ka jingeh kaba khraw bha. Ki don hapdeng ka jingïaleh kaba eh bad kaba jwat. Ki don ha ka jingsheptieng, ha ka jingkyiuh. Ki don ha ka jingma kaba khraw. Bad ha kaba kum kata ka por, U Blei, haba u jubab ïa ki jingduwai ki jong ki, u ong ïa ki, to sngap, to tip ba nga long U Blei. Lehse ki khun Israel kin sngew lyngngoh ïa U Blei ba u ong kumta hapdeng kata ka saw ka sian ka jingma kaba kat kata. Hynrei U Blei u ong ïa ki, to sngap bad to tip ba nga long U Trai. Ka ktien sngap ka wan na kata ka ktien Hebrew tynrai kaba raphah kaba ki ong, kaba mut ban sngap, ban long jar jar, ban long jai jai. Kaba mut ruh ban shongthait, ban sangeh ïa ka jingïaleh, bad ban shaniah lut ha U Blei, bad ban ïeh ïa kiei kiei baroh ha U Blei. Dei ynda haba ki khun Israel ki la nang ïa ka ban sngap, ban shu sngap, bad ban sangeh ïa ka ban leh ei ei shipor arpor, bad ban shu pynphai ki khmat ki jong ki sha U Blei, bad ban shu shaniah lut ha U Blei, bad ban ïeh ïa kita ki thma, ïa kita ki jingïaleh, ïa kita ki jingeh, ïa kita ki jingtieng, ïa kita ki jingsyier, ki jingma, ban ïeh lut ïa kita baroh ha U Blei. Khun Israel ki la leh kumta. Bad dei hangta ruh ba kim tip kham bha ïa U Blei u jong ki u long uba kumno. Dei ynda haba ngi ruh ngi la nang ban sngap, ban long jar jar, ban long jai jai, ba ngi sa lah ban pyrkhat bad ithuh lane recognize ïa U Blei uba ha khlieh tam eh, U Blei uba khraw, uba dap da ka burom. Ka kitab kaba nyngkong ki Chronicle ka lynnong kaba 28, ka dkhot kaba 11, Ka ïathuh shaphang ka jingkhraw bad ka burom U Blei. Ki kyntien ki ong kumne. Ka jong me A Trai long ka jingkhraw bad ka bor bad ka burom. Bad ka jinglah bad ka jinglong syiem. Naba baroh kaba don ha bneng bad ha ka khyndew ka long ka jong me. Ka jong me long ka hima A Trai bad la kyntiew ïa me kum u khlieh halor baroh. Dei ynda haba ngi sngap, ngi long jar jar, ngi long jai jai, ngi pynphai ki khmat ki jong ngi sha U Blei. Ngin sa lah ban ithuh ïa U Blei uba khraw haduh katne. Dei ynda haba ngi la nang ban sngap, ban long jar jar, ban long jai jai, ba ngi sa lah ban pyrkhat, ban ithuh ïa U Blei uba don bor halor baroh. Ka kitab Jeremiah ka lynnong kaba 23 ka dkhot kaba 27 ka ïathuh ïa ngi shaphang U Blei uba don bor halor baroh. Bad ki kyntien ki ong kumne. Ha khmih, nga long U Trai, U Blei ka doh baroh. Don ka bym lah bad nga? Don ka bym lah bad nga? Dei ynda haba ngi la nang ban sngap, ban long jar jar, ban long jai jai, ba ngi sa lah ban pyrkhat, ban ithuh ïa U Blei uba U Trai. Ka kitab u Isaiah ka lynnong ba 43 ka dkhot kaba nyngkong ka ïathuh shaphang uta U Blei uba long U Trai, uba kam trai bad uba ïoh kynti ïa ka jingim jong nga bad jong phi. Ki kyntien ki ong kumne, hynrei kumne u ong U Trai uba la thaw ïa me, ko Jakob, bad uta uba la thaw dur ïa me, ko Israel. Wat sheptieng, namar nga la siewspah ïa me. Nga la khot ïa me da ka kyrteng. Me long u jong nga. Katno ka long ka jingsngewhun kaba khraw haduh katta katta ïa nga bad ïa phi, nga ngeit, ïa kane ka por. Ban ïohsngew ïa kita ki ktien ki jong U Blei kiba u ong ba u la siewspah ïa ngi, ba u la khot ïa ngi da ka kyrteng, u tip ïa ngi da ka kyrteng. Bad u da ong ruh da kaba skhem, me long u jong nga. Ha kaba kum kane ka por, kaba don ki jingkylla kiba wanrah ïa kiei kiei kiba sniew, kum kiba ngeit to ngin sngap jar, to ngin long jai jai, to ngin long jar jar. To ngin ai por ïa lade ba ngin pyrkhat, ba ngin puson, ba ngin ithuh, ba ngin tip ïa U Blei uba ha khlieh tam eh, ïa U Blei uba don bor halor baroh, ïa U Blei uba long U Trai. Bad to ngin shaniah, bad to ngin kyrmen, bad to ngin ngeit ha u. Sa kawei pat ka jubab na ka bynta kane ka jingkylli, kumno ngin leh haba ki jingkylla kiba sniew ki wan? Ha kaba kum kane ka por ba don ki jingkylla kiba wanrah ïa kiei kiei kiba sniew, ka long kaba donkam ïa ngi ban long kiba lah ban pynïadei lane pynïabiang. Ktien phareng ki ong ban adapt bad kine ki jingkylla kiba thymmai. Khnang ba ngin long kiba lah ban pynïadei ne pynïabiang lane ban adapt bad kine ki jingkylla kiba thymmai, ngi hap ban long ki briew kiba plie, kiba pynïar ïa ki jingmut ki jingpyrkhat la jong. Ktien phareng ki ong ba long open minded. Ngin hap ban long ki briew kiba lah ban khun shane bad shatai, kiba long flexible ha kaba pyrshang ban pynbiang bad kita ki jingkylla kiba thymmai. Ngi hap ban long ki briew kiba pynkohnguh bad kiba pdiang ïa ki jingai jingmut jong kiwei lane ïa ki jingpynbeit jong ki bor kiba hajrong. Ngi hap ban long ki briew kiba sngewrit, kiba kloi ban hiar na ka kyrdan ba ngi don na ka bynta ka jingïabit ïabiang lang ha kata ka imlang ka sahlang. Ngi hap ban long ki briew kiba bat skhem ïa ka jingngeit bad ki bym treh ban ïa mynjur lang lane compromise ha kiei kiei kiba long marpyrshah bad ka jingngeit jong ngi. Phin shem ha ka Baibl ïa ki briew kiba lah ban adapt, ban pynïadei, ban pynbiang bad ki jingkylla kiba ma ki ki ïakynduh, lane bad ki jingjia kiba ki ïakynduh. Ki lah ban long ki jingjia kiba bha, ki jingkylla kiba bha, ne ki jingjia kiba sniew, ne ki jingkylla kiba sniew. U Jisu Khrist, u Paul bad kiwei ki pyni ïa kane ka jinglah ban pynïadei bad pynïabiang lane adapt bad kiei kiei kiba jia ha ka jingim ka jong ki. U Jisu Khrist, U Blei, bad uba ka jinglong Blei ka shongdap pura. Hynrei u la pynthylli lade ban wan sha kane ka pyrthei, ban long kum u briew, ban im kum u briew, ban ïaid kum u briew. Bad ha ka shithi u Paul sha ki Philippi, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 7 bad kaba 8, ngin shem ïa kine ki kyntien. U la jia long ha ka jingïasyriem ki briew, ha ka rukom kum u briew. Hangne ngi ïohi ïa U Blei uba adapt, uba pynïadei, uba pynïabiang bad ka jingim jong ki briew. Ka dei ka jingkhraw kaba ka da khraw shisha haduh katta katta, ba uta uba khraw un lah ban wan ban pynrit ïa lade ha ka kyrdan jong u briew. U Paul ruh u dei uwei na kita uba lah ban pynïadei, ban pynïabiang, ban adapt bad ki jingjia kiba jia ha ka jingim ka jong u. Ha ka shithi kaba nyngkong sha ki Korinth, ka lynnong ba 9, ka dkhot 19 bad 20, Paul u ong ïa kine ki kyntien: Ha ki Jiw nga leh ïa lade kum u Jiw. U Paul u pynïadei, u pynïabiang bad ki Jiw, u pynïadei, u pynïabiang bad ki nong Rom, u pynïadei, u pynïabiang bad kiwei kiwei pat ki briew. Bad ha kano kano ka rukom long jingim jong u, u pyrshang ïa ka ban pynïadei, ban pynïabiang ka jingim ka jong u bad kita ki jingkylla. Pyrshang ban adapt ïa lade bad kita ki jingkylla. Bad ha ka shithi ka jong u sha ki nong Philippi, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 11, u Paul u kren ïa kine ki kyntien bad u ong kumne: Nga la nang ha kano kano ka jinglong ba nga long, ha kata hi nga sngewhun. Nga la nang ha kano kano ka jinglong ba nga long, ha kata hi nga sngewhun. Bad sa kiwei pat ki briew ki jong U Blei kiba ngin ym lah ban ïakren lut hangne. Bad wat ki missionary ki jong ngi ruh ki hap ïa ka ban don kata ka jinglah ba kin pynïadei, kin pynïabiang, kin adapt bad kano kano ka jingjia ka jingim ka jong ki. La ka long ha ki jingkyrkhu, la ka long ha ki jingeh, ha ki jingma, ha ki jingsheptieng bad kumta ter ter. Ha kaba kum kane ka por ba don ki jingkylla kiba wanrah ïa kiei kiei kiba sniew. Kum kiba ngeit, to ngin duwai ba U Blei un ai ha ngi ka jingaiei kaba pynlah ïa ngi ba ngin pynïadei, ngin pynïabiang bad kine ki jingkylla kiba thymmai. U Blei un don ryngkat bad ngi. un ai bor, un kyrshan ïa ngi. Bad ka jingdon ryngkat ka jong u kan ïa ïaid ryngkat ryngkat bad ngi, katba ma ngi ngi dang ïaid ha kane ka lynti kaba ngim pat ju ïaid mynno mynno ruh. Namar ka burom ka jong U Blei. Amen. To mynta ngin ïa leit lang ha U Blei ha ki jingduwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi wan ha khmat jong me ko Kynrad. Ngi ainguh ïa me A Trai, namar ba me la ai ïa ngi kane ka por ha kaba ngin ïoh ïa kaba ngin ïaroh ïa me, ngin mane ïa me, bad ngin sngap ïa ka ktien ka jong me. Ngi ainguh ïa ka khubor kaba me me ai. Bad to ai ba kane ka khubor kan ïoh jaka ha ki dohnud ki jong ngi. Bad to ai ba kane ka ktien ka jong me kan shna dur, kan thaw dur thymmai ïa ngi, ba ngin dang long ki briew ki jong me kiba dang lah ban dang san, ban dang san na kawei ka por sha kawei ka por. Bad kumjuh ba ngin dang lah ïa kaba ngin pyrshang ban leh shibun kiei kiei kiba khraw na ka bynta jong me. Ngi wan ha khmat jong me ha kane ka por ko Trai, ha kaba ngin buhti ïa kiei kiei baroh khoit kiba la jia, kiba ngi la ïakynduh ha kine ki bnai kiba la leit noh. La ka long ha kane ka ri ka jong ngi, la ka long ha ka ri India baroh kawei bad kylleng satlak ka pyrthei, ki briew ki ïakynduh ïa kane ka jingeh kaba khraw haduh katta katta. Hynrei ngi duwai ha khmat jong me ko Trai ha kane ka por, ba men hikai ïa ngi ko Trai, ba ngin nang ban shaniah ban aiti lut ïa kiei kiei baroh ha me, ban ngeit ha me ko Trai, ban pyndem lut ïa kiei kiei baroh ha me. Bad men hikai ruh ïa ngi ko Trai, ïa kaba ngin nang, ïa kaba ngin sngap jar ha ki por ki por. Ngin long jai jai, ngin long jar jar. Ngin wad ïa ka khmat ka jong me, ngin pynphai ïa ki khmat ki jong ngi sha me. Bad ngin duwai. Bad ngin bteng ïa ka ban duwai na ka por sha ka por. Hikai ïa ngi ba ngin ïaishah wat la da ka jubab kam pat wan. Hynrei ngin ïaishah, A Trai. Namar ngi tip ba me trei ha kaba rieh, ha kaba jar jar, ha kaba ngim ïohi, ha kaba ngim ïohsngew. Hynrei me pynitynnad ïa kiei kiei baroh ha ka aïom. Ngi duwai to don ryngkat, A ko Trai, bad ka jingïaseng samla ha ki jingpyrshang ki jong ka. Nang ïalam ïa ka, nang btin ïa ka, nang ai ka jingaiei ïa ka, kaba pynlah ïa ka ba kan leh ïa ki kam kiba khraw na ka bynta jong me. To ai ba ka jingdon ryngkat ka jong me, Trai, kan don ryngkat bad ngi ha ka sngi kaba lashai bad ki sngi ki ban wan. Bad ïarap ruh ïa ngi ba ngin ïaleh katba lah ban don ryngkat bad me na ka por sha ka por. Ba ngi pan ïa kine baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba long Nongpynim u jong ngi. Amen.